Bante alakam ya kejing sapreng jong kejing pang HIV. Ka menteri badai pet ya ketenat ke koi kakia ka kong amperin lengdo ni kesengi kala lumi ki doktor ki officer jong ki tenat sorkar baper. Banetai halor kumno bante alakam ya kejing sapreng jong gani kejing pang ha kejala. Haba keren bat kinong thok kubor ka kong amperin kala itu ba kejala ka haban penkre ik program banyak keren halor gani kejing pang kamtam hagi jakasor. Kala ban rabru da ka baong ba ngimla ban mudur badoni kini kejing pang kala kiu bha menta ha kejala. Kala ban rabru da ka baong ba kidau ba penlong ya kejing kiu kejing pang HIV kadai na kadau jong kejing injek lang ya uju uternia injek bat kejing bom ya da haba syongkha kamtam bat kibru ba imja da ka ba dimet. Kejing bom tes ya ladi kawan ra kejing ma ka bakrau ya kiying kesam kadong ka than hi barok kawai. Kan jubab dapat paring lo. Arengru kasiru ti menemestem niyo kalan banginya mi bat pen ya kanika jingja ka bangiyo i saudong jongi ha kajela ka jongi ba kajela meghalya menta kan hap ban penkre yaki programs bat ya kilintiyan ng ni syakman ban sedang ban keren syapang kajingpang HIV AIDS ti kumbakalong habang ipet ya kita ki research kiba ja saudong jongi kawan kajinglum jong kajing tip ba ha kajala ka jongi ni hab ban sedang ban don ki programs kiba long targeted kiba long focus ban discuss ya kani ka problem jongka HIV AIDS kam tamle ha ka jaka sor numla ban mudur ba kita kiba don ya kani ka jingpang HIV AIDS kila keu hadu kata-kata but haba pi yo iba kini ki numbers ki sedang ban double ban triple ti kum ka sarkar ngi hapan sedang ban don ka targeted approach ban keren syapang kumno ban address ya kani ka jingkiu jong kita ki numbers jong ka HIV AIDS pila ban ong ki daw bon sin hi kidai ka jingdon jong ka HIV AIDS nakadaw jong ka jingpendon kamlang yaki needles ande kata ka baong ki inject I drunk ti haba phi pendon kamlang yaki ni ki inject shim yakini ki jingpuan drugs but ba phi pendon kam do jo needle but ki weapon ka jing ka chance for pinyo HIV AIDS kalong very high kabaar kita ki commercial sex workers lani kibriw kiba imja nakakayimet ti kita ru tengkat kiyo ya kani ka HIV AIDS but bonsin namar bam test ya ladi kani kala banwan lam ka jigma ka bakaw ya ka yeng kasem ya ki bahaya gi basem ya ka dong ka snat ka bakisyong but ka sarkar tang naladi kanumla bakan telekam ne ya ka no ka program kram ka jingitre rengkat bat ki dong kishnong ki nong yalam niam bat kumta terter kam kenrei hakini kisnem ni hab ban pet pa ka sarkar kanum yo thia ban ni dei bet ban target ya kini kija jingma ki ba up ha ka imlang ka salang kumba khandai pa prapu artli ki kes ki batmai ha ki kendit snem manusnem kane kadai very alarming but ngimla shu
ngi happen adopt ki practices ki belong aggressive ngi hap man pen ba ngile ai knang ba klem da penrem ne klem da nyom ya kita ki bedoni ngi Jepang rei ngi petru ba ka safety haka imlang ka salang kanum syakta pinum la ban mudur tang na pedeng jong kita ki baladep test positive ru hadu khatsan khatnyo persen lagi ki no ya kataka jingsha sumar balai ki ngi kum kastin ngi di ban wajib hato don em ki jing tlot jong ngi kum ka sarkar ha ki programs paper ki bangi don kam kerki mentaban pedyak ladanga ngade unong pang ubatip syai bangadon HIV AIDS balai nga no ya kajing sha sumar ki gi jing hangta ti ya kaneru ngin kmi bat ngin ped daka bangaya syonglang bat kita ki targeted intervention groups lani kita ki NGOs bat ki doktor bat ki nong yalam niam ki bayarap yangi menta haka sarkar ban ped ba kacing sapriang jong kani ka jo uni uknyang jingpang HIV AIDS unum penma lani wanlam jingma haka imlang salang kani gadi ka meeting ka baar ka bangala syong bat ki officers baro kam day tang ka health department ka bapet ikani ka kam kadon ka social welfare kadon ka office jong ki DC ki paper ki don ki targeted groups hapo kitnat rekam jong ka office sarkar paper meneng ye yo ban ye syonglang ban ngan saya kendu biang ye ki officers haka lai terik bat ngala patha aki ba ka ke bangile hakini ki kat kendai snem nadu baka sarkar kami kalayo ya kani ke jingma ba am but ki new practice ki bangin wanra ka kam ka ba kamba ka bangila manle ni dei ban ped ba ni sedang ban ya kren ya kani ka problem ka baar kolong ped ba kilat sumar andon nakamta kita ki bala syangan bat kabalay pat kalong banyada ya ki pat bakin yo ban kem yakum kani kaknyang Jepang kaba ladam pikir ngin sapoy hakajing kabakram am dakwa than ban shu flash ya ki numbers namar tengkhat haba pi flash ka number kandai ka story ka ba im tang shisngi rai shita yaw ki brihu kin kren mayo snow kata ka AIDS ka don hatu kata ha east ha west ha north ha south Meghalaya ngam kwa ban target tang ya kata kita ki numbers ki day ki numbers ki ban ayengi ka motivation ban tray nrengan ya thu ya phi ka prevalence ka long very high all India ngi day at number 6 kidon kiwi ki states lamingi ki ba shakmat jongi mentangi hak bandit kmi bandit pet ke kiale na ke health department haki ki benai ki baladem ila pun kre ki officers jongi na ke health department bakin lej shakum kari Thailand hakaba ki redress but ki address ya kani ka problem jong ka HIV AIDS ki good practices ki ba ka Thailand kala le bangi ngila banle ya kataru ngila ya kmi ban ngila ya pet but menta kala day ka stage ha ka bangin prepare ya ka campaign ka balong targeted organized and target based but nga kermen ba by the third hadir mga yasyong biang bat ki officers kandon ka integration jong ki departments baro ngin hapan kmi ban ped ba ki health providers ki societal benefit providers ki badon ha ka department of health department of social welfare
ki volunteers jungi ki batray saudong ha ki yeng shong jong ki breu ki village health community members ka jazz member para ngidi banya target ya kani but ni day ban pet bakini ki numbers ki long content number 1 ki balade lupa ki victims they will have easy access to treatment ki drug sayu ki bangim don balay kim don hakastok lada ki don ki ay kita kino ki noodle officers menta ki bangin bha ya kani kakam ki medical officers ki CHCs ki PHCs ki they ban long watchful at the same time ngim day ban sha ya ka oppression ngim day ban sha ya ka victimization ban ngim day ban sha ya ki pat ba bakin snultho bakala ka HIV AIDS la don ki dawai but la ban ay man siem ya ki bapa mday ba pilayo HIV AIDS la kod air ka start science menta kala ay ngi ya kita ki dawai ibala man fight ya kani ka virus but ngidi ban ped makum ka sarkar ngi pendep ya ka obligation siya ka community. Madam